Hello paralok, phi i mynta ba nga bat bad une u mohkhiew. Te nga mut ïa ka ban leit ai khyndew sying. Namar ba u sying don u sying jong nga kumba katto katne. Te nga leit ai khyndew sying mynta ka sngi. Te nga leit ai khyndew sying. Te nga dang ïar ïa kane ka lynti. Poi ïa kane ka lynti surok rong. Kane ka dei ka shnong ka jong ngi. Te ka dei ka ïing briew. To dei ïing briew. Mo. Tang nga dang ïaid lynti. Kine ki dei ki dieng kwai mo. Nga la poi hangne. Kane ka dei ka pynthor. Ka pynthor kba mo. Kane ka dei ka pynthor kba, nangne ngan ïaid lynti ban poi sha lum. Sha ka jaka ba don u sying jong nga. Peit paralok, kane ka pynthor i bang ban dei. Oi, best bha, i tynnat dei, i wandur bha. Kane ka dei ka mariang kaba U Blei u la buh beit, buh ryntih ïa ngi ki briew kiba im masla ka pyrthei, ngi kamai ngi kajih da kaba pher bapher, la ka jong ka jong ka jingïakamai. Don kiba ïarep kba, don kiba ïarep sying, don kiba ïarep synsar, kumta ter ter. Te tip ka bneng ka slap ne ka shit ne, ym tip re, mynta ka sngi mut la khyndew sying, nga jingshisha pat la kham slem nga la dei ban leit ai khyndew sying, tang ba long ba slap hi. Shen ba slap dang man re ban ai khyndew sying. Sying u tlot, u don jingstem kumta de. Ta ka daw, namar mynta ka sngi nga mih na ïing kumne. Bad nga leit ai khyndew sying mo. Um da bun sying jong nga, bun, um don tang khyndiat kumta. Te wat la u don tang khyndiat ruh nga hap ban leit ai khyndew sying hi namar ba lada khlem ai khyndew de um nym ai khon phi. Um nym ai khun kumta. Te u khun ruh tharai lada phim leit ai khyndew u tlot, u swai, u rit. Kumta phi. Namar ta ka daw hap ban leit ai. Te kane ka dei ka trep jong ki paralok shnong mo. Kane ruh kawei ka ïing trep jong ki kaba ki rieh slap rieh sngi ne mo. Lada slap ki lah ban wan shong hangne, lada ki shit sngi ki lah ban shong hangne. Te paralok, te shaduh shatei shaneng u don u sying jong nga shatei shaneng mo. Hap mo ngan ai khyndiat. Shatei u don, tip ym ïohi, ym ïohi bha re. Te kane ruh ka dei ka pynthor kba. Une u dei u wang, peit, i bang ma une u wang, peit. U bang leh une u wang. Une u wang shet tyndong siej. Ai bad musli musla, ka piat ka rsun ka sying na dong sha dong. Bam beit pok kaiñ. Haduh ba la serdeng ka kpoh. Te to. Kane ka dei ka pung jong nga mo. Ïa une u sying mynta ka sngi nga hap ban ai khyndew. Une uto u sying jong nga mo, mynta nga la poi shapne shapoh lyngkha. Te mynta nga ai khyndew sying shuwa. Te ïaid neh bad nga paralok haduh ban da kut jong kane ka video ka jong nga mo. Mynta nga la poi ha kane ka, hapoh jong kane ka lyngkha ka jong nga. Te mynta ngan ai khyndew sying shuwa shaphang. Te ïaid neh bad nga haduh kaba kut jong kane ka video. Te ngan pyni ïa phi mo. To. Hello paralok, nga la dep ban ai khyndew ïa une u sying jong nga mynta ka sngi. Te mynta nga la dep bad nga la leit phai noh sha ïing mynta. Te kumne hi ka video jong nga kane ka sngi ka la kut. Tang kumne hi, ngan sa ïakynduh pat next ha kawei pat ka video. Khublei shibun.